Rock na pe ya Good News TV si sian pat ni bidang so phaya phi cha ni program ke juni hakani ka miet ni dab da jinkman bagi nyo sngo ya ka khubo na tien ka jong play ban sang preng ka jongi de kong pala sok waji bagi nyo sngo ru ya ka jinra ka bakir pang kan ai ha preng ka jongi de miss baya hon lang renja ba miss Malbaris renja Jesus, Shaka perthei unwan, ki jeng janjar shitam, kini kenwan, mga ukres yala diki. Sumar ba pinlat na jing syukur tu pen kre hashwa jisu unwan tu yai bat skem ya jing lagi jong uta Sharai duai yo pinha pangsiat burong lembat utrai juno jing im asngo shirkei shanu nang ni kapor dang don jing im len ti ben be jing so kap ne jing jen jar du jok de kini tu jit kadang saka jing Jisu unwan tu yai bat skem ya jinge lagi jong uta tu sharai duai yo pinhau pangsiat burong lembat utrai juno Kajing keli kalo hang nu jing im kadan ha jing snow ba lengai yo ngi dang sho kapor kendeควรอุบริวอันว่ากุงโซดังกูเมราอุบเลยอันทาตูปันเครอาชวาจิสุอันวานตัวยายบัดสเข็มยาจิงเงlagi jong uta tu sharai duai yo pinhau pangsiat burong
Hagbaning kong ay kublay pi baro ki parlok ki bapait ki kanika program lingba kanika channel Good News TV bat nga ay kublay pi hakakerteng ka batyang tam ga jong try bat unong pen im jungi u Jesus Christ hoy nga rasmu ru ya ka Good News TV channel ka ba sasisian pat kala ibit ban ay benta lam nga hakanika por ban yo ban wanchapi ban sam ya kaktien ga jong blay thì họ nhà anh ngủ yêu lấy ru và bên lại nga bật bài cái met cái bọc quậy bọc kia bọc cung ni là cái por bên nhọ man yes chim bên talam ha cái bọc bên priang cái gospel cái jong Jesus Christ bật họ nhà cái sam nhà cái tiên cái im cái jong Jesus Christ u bảo trai thì ha cái jan miet nga don cái phang cái bang labu ban nhà sam ha cái jong pi ha cái por cái long na long kata cái jing mi pat bat cái jing im yakane ka ba Jisu hi ulakren ha ka gospel ka jong Yohanes ka lanong ka ba khatway ka record ka ba arpusan ti haswa bangin nya chakane ka jing chashkor yakane ka tin ka jong ublay ba ka khubor ka ublay don ban ahangi tu nya pendam khindiat ha ka jing duai aw blay ka pa jong ba habneng ai ngu eme atra be e na ka benta ka tin ka im ka jong me ha ka por ko try shaban sam ka tin ka jong me lamba ka chakri ka blood ni duai ba unsi mo ko jome un long ringkat un kren ha ka por khnang ba ka khubor kan long ka ba ai ka jing im yengi yanga ka ba kren ba kumju ri baro kla sam achash ko ha ka kirten Jesus Christ mo try amen ti ha ka lanong ka jo Yohanes kan long ka ba khatway ka bang i baro hi ngila ju pule ho ha ba ngile cheki yemani gi jungi wa na do ka school ben paru ngi ju small ha ya gani ka jing tho khana chaphang ka jing mi pat ya ulasaros kini gi don language sipara ka Mary ka Martha bat ulasaros barhabang ni puli lengba ka tu kal nong ite ba uji suhi ni so tho ba ulong e jan mahabat ki ban o la singila ban ong ulong parlo ba jan mahabat kini language sipara Tiya kanika por le sing anong puli lot ya kanika jiyathu khana kabadai chaphang ulasaros pat ngam kita ki para ki jo u nengan chu puli hoy katu ka ni khnang banna banyo ban sam katu ka ni ki jingmut ban ring dur ki jingmut lingba kanika jing yathu khana tinagar khot ka ba arpho ko ong onda kumta ka Martha katba kala yo snow bo Jisu wan kala le tan yu henle ka Mary kala shong khop hayen onda kumta ka Martha kala ong ha u Jisu kutrai lada mela don hangne upara jonga on om dala yap henken ma ba ulasaros ulapangju u Jisu shum don hang ta hayen juki henre ka Mary ba ka Martha kila phasham yo Jisu bat kila tho ba uta u ba me et upangju re Jisu henken ma shum la kirki ban let Chata siya Bethania siya ba don ulasaros bat ki para ki jo penban ulap pinap hadu saus ni ulay tho kisendan ba Lazarus ulay yo thia kisendan ki perkhat ba onda yo thia unang yo kot kam ba henre u Jisu yu i ba kim so tho ba Lazarus ulay ya henre ulaong Lazarus uparla ujuni ulay ya bat hadin saus ni u Jisu usawan chata siya kashnong hakaba Lazarus don shu ulayam tikni ka Martha balay asmo Jisu ulawan kumta te akaletan bat kala ong yu Jisu atrai lada mencen ban ladon hangni upara jungi unum jendalayap te trai hilaban mudur baka Martha bak yu Jisu daga jingpat do nut ba daga Jisu benut ba shung lawan hakapor ba don kam yu te hnai ka Martha kala ong hnai mentaru ngatip baki ru kat ki ba men pan na ublay un ai hame tu Jisu lo ong haka upara jong pha un yo mi pat kamata ka pa chu Jisu ko hoat kana on hatip ba un mi pat hakata ka jing mi pat haka sni khat do tu Jisu la pha ga shaka o lo ong nga long kata ka jing mi pat kata ka jing im utaw banget hanga la uyap un yo im bat ubriu baro uba im bat ubanget hanga un om yap no lano ru upai chaka Martha wo panget Martha kata
Hangit. Karu ka pai shu Jisu. Bat ko ong. Hoot ko try. Nalangen. Ba me melong u Chris. Ukun ublay. Uban sa wan siya ka putay. Ti onda kala ong kumta kala let no. Bat kala khot kerpang. Ya ka Mary ka para jong ka. Kala Mary. Unay kay ulawan. Bat ula khot ya pa. Bat ka Mary oh bakala ya small ya kata. Kala yang gumni jat na kata ka jaka ka ba. Kala syong let si pila man mudur ka jaka ka ba yam pa dolot. Bat namar ka jingyap no ka jong Lazarus. Bat te kala yang gumni bat kala let man syam ni Jisu. U Jisu ru ha kata ka porti bat syam la boy ha kata ka shnong. Udang don let si ha ka rut no. Hende bula don ha kata ka jaka ha ka baka Martha kala mare kala wan man mare si sindon ha bakala ya snow ba Jisu lawan. Ti onda kumta ha kata ka yen jong ka Mary ba ka Martha ki don ki jiu. Ti bula don lem rengkat pat ki da si wan pensingan ni ki. Bat ha bakila yo I bakani ka Mary kala yen kerki. Bat bakala mi no kila ya buat ya ka. Bakila ong palet si kala leceh jingtap ani yam. Na ka bentala la ujong men. Teka Mary onda kala poi syaka badon u Jisu bat kala yo I ya u. Kala demon kala pai kala mare kala man mudol kala yam deki umat katang. Atrai balai mem shimlawan. Haka por bangi la pasam haka por bangi don kam me haka por bang ni u Lazarus ula pangjur. Balai te trai mem shimwan. Mentau don syu. Mentau lah ya. Pat kala demon kalau ku try. Madam mena don hangi uni para junga unam la ya. Ti Jisu haba ula yo I ya ka bakada yam pa don not hadu kata-kata. Hilapan mudur. Ni ro haba ngidu I be ki ba than ki jungi. Kanu ka jing pang ka jing thlio ka man sim ka jungi. Par ka nong yam pa don not haba ki ba ki ba than ki ya. Kat nutam kini ru pushi para kita yam pa donot namar ke Jisu benot ke jing yap no ke jong Lazarus te kum tau Jisu bola yo I ka bakada yam pa donot bakila yam kita ki jiuru ki blai wan lab padu Jisu la od hala ka bensin namar I hate kini barang lain ud ula sosi ula od bat ula kuslai bat ula keli hangno pile bu yo kila ya tho kotrai tu kni ru u Jisu ula ya pinas ko pelam dai o Jisu u jam na ka jing it ka jing pet ka jing u ka jing su si ka jing ki para kalong hadu kata na mar kata kita ki jiu ki le o hakmi ka no ula it ye o hanle ki wei kita ki wei pat ki le o u ne u bla pen pet ye ki khamat jong uta u mat la hato dan bor wat dan pelong ru ya uni ba unom ya namar kata Jisu la od no pat halade bat ula wan sa kata jingtap te kala long ka kram ha ta ka por ki juti ka kram man tap ya ubrio ka de ka rukom tap ka jongki bat lo don umau khang u bala bu ha khamat jo kata ka kram u Jisu la on ula poi ha kata ka jaka lo to khaleno ya to mau khang ka Martha ka para ka jung tau bala yap kal ha ku try kenyo mas bula untung na baka di ka de ka sing ka basau kal ula untung try kenyo na Jisu ula pet yang sa Martha bolo Martha namshim la hapha bala da panyo I ya ka burong ka jong play ada kumta kita ki brio ki bayadon hangkat ka jaka hangkat ka jingta kile len pat ki rangba le si kile clean no yo to mau khang o kya bat ubala don no bala bu man khang ye ka jingta jong to ya u Jisu ha ka por ula khmiet chabne bat ula ko pa ngo yeme bame ju snow yanga ngate bame snow yanga halagasi Henry ngala kran nakabenta uni upat ba ubayang baro saudong bakin yo ngen malapha mamenga te bola kran ni kini ki ek ru habat habala dap an pentelon man klino yo to mau
Baro ki bashong ta ki badon nak ta jaka. Lesi pilapan mudur da ka jing soul lengo ba da ka jing up kami. Mulai ayu mulai jisu. Ula pecak ta ka krem ka ba ula saras ula yak ula tia. Ba da ka sur ka bajam. Ula hukum ba ula ong. Ko Lazarus domino. Baro ki priu jalam jar. Ki musuh nak mudur. Hatu liu bala yap. Bala silang tum nak samsung. Kasur ka jong Jisu abo hukum hatu undang ni. Undang ni pat. Baro ka kamat ka jong ki pet sa kata ka tliu jong kata ka krem. Ayu ka anmi nang ta. Bat utang bala yap. Ang ka kitim ka jong blay. Ulam ni no. Bat late lakom ya ubat kiti bat gejat lagi jensop. Nama kata ka rukom jong ki bantap. Yo brio bala yang kila kalan nado kli ak juk jat laka jan bala sop yo. Bat ya kmat jong urula te saudong da ka rumah. Let si ni lakman mudur. Ba ulah soros na kata ka kram ya ka bala pentia ya u. Ngin lakman mudur kan long ka ba jenjari u. Man yang man kli ladi namar bala sop span ya u bat keti bat kejat. Handai habau yo sno. Ya ka sur ka jong Jisu. Wala pedeng ka jing te khom jong kita ki jan bala sop span ya u. Ulah yang jot. Ula mi. Lesi nila ban ong ula syuketi. Ban mi siya ka jingkang. Jong kata ka krem. Haka bala tep ya o. Ban ujisu haba ula yo i ula ong. Yaki. To loit no ya o. Loit no. Yaki taki jan ki bala sop ya o. Jan yam. Ban to a ya o. Bau let no. Haka ni ka por nga kwa banginya kami kendiat kat to kat ni ki mat. Ki ba nga kwa ban ringdor na kani ka jingja. Haba ngi kendo ya ka bakum kani ka cap vaccine. Kabalong kakutlat ni i kani ka jinyap ka jong Lazarus kalong kakutlat ya ka Mary bat ka Martha. Bat ni lungi don ka por ka bingi kendo ya kakutlat. Lesing ngala ban ong ka dum de adu ka jinyap. Hande gidon ki cap gidon ki jingja ka jingim ka jongi. Ka bangi sngo kala de kakutlat. Bat kumajayo Lazarus. Hatu pi perkat dang don. Dang don mo kalat mamangi kum kibriyo ngila ban de ai. Lada ka deka jingyap, lane lesi lada ka deka jingpang. Ka jingpang ka bagi doktor kim ajeng konvensyo. Ka jingpang ka bangila ban ong kata ka jingpang ka balong terminally ill la dia ka jingpang ka bagi doktor ki ong la shu up sa tangay ka sini. Hatu ka bak mangi fibrio nila ko mo. Hatu ngi dang don am ka jingkermen. Mat yaki banget how Jesus Christ. Da ka jingsos kam nganut ban ong. Mangi don ka jingkermen. Ngi don ka jinget. Ibabon na pi ibabet ya kani ka program let's say phim yo i yang ka shakri ka jong blai tang menta ka sien ka banin kong let's say ki badang yo i ka sien ka banin kong kwa ban pentip ya pi mangaro ka dai ka brio ka blai ya kendo ya ka bakum kata ka jingpang ka bangala dai ban yang habang yo so ka jingpang mo ka jingpang cancer ani kata ka jingpang pampong kalong ka ba penso jer bat ka ba bon hingi perkhat bet kan dai kan dai be ka por ka bangi upstang ka jingya Arpos nam menshua. Bat ngalak badong hakan nihi ka juk ka tarik ka bang ngishim recording ya kan ni ka jingkran menta ka si. Kadai ka por ka banga ngami nalayeng ban let chapa CMC Velor ban let sumari kata ka jingpang kansa. House nam arajar sa. Bat nantala arpos nam. Ngalat walay kendo ito ka kutla. Ano mga kaanga perta ka kerteng ka jong ne ubala khat yung Lazarus ba angko Lazarus to mino sisha kata ka kutla jonga penban kalong ka kabu yo ble ba uben pau ila ka jong ka burom habang ni ka burom ka jong ble henle hakani ka jingja yo Lazarus habu Jisu la poy hakata ka jaka ula kali hangno yes hangno pila ya bu yo hatu pi perkat bila ban perkat ba hatu Jisu tip semo hangno la tep ya kamet Lazarus ite bu Jisu tip ya jingmut ju perkat jungi Jisu shim e no ya jinglong blai ulong blai batip ya bakut na basdang utip ya jingmut jungi hatu tip ha inu ijaka kan no kan location ka wala tep ya Lazarus da shisha utip hanai hakan ya jingjang yo i ba Jisu ukwa ba mangi ba kita ki brio ki badon ha kata ka jingtam
kin let pen i ki badana kata ka rot nong ka bu jisu wan kin let ban pen i ya ka jaka bala tep ya utau brio ki kwa ba ka Martha ki kwa ba ka Mary ki bla khot ka pa ka teng ka jong u kin let pen i ya kata ka jaka ya kata ka jing tep ha ka bala tep ya utau brio ni lu ha ka jing em ki jong i ni je kan do e ki kom ki ni ki kap ki ba do jing kerman ha ka jing em ka jong i ngimla bangin shuang haka lani bangin shu strong haka taka jing sa lengo lani kata ka jing do jing kerman henry habangi khot karpat ya u jisu u kwa yangi bangin wan lam ya u sakata ka jaka haka bangi ka do ya kini ki kap ki basmosi ki kap jong ka jing kot na ki kap jong ka jing do jing kerman ni tip mau blai u ayangi ya kata ka man ka balai lot ka bangin jien langin bot ni chakri yo ble langin in ya tala ka jong ka jingwa jong ka ni ka dok ka jongi ka tinu ble ko ang kaya pajut ka dok ka kamen siam kaya pajut man ka singi banaman bagi long ki brio ki bla ha no bun sian ni sha pajut ha ka ni ka dok but bun sian nyam ai jaka yo jisu nyam ai jaka ya ka man ka jong ble ha ka jing em ka jongi te kumta habang iya kan do ya ka kutlan iya kan do ya ka jing ka do jing kerman iya kan do ya ka pang ka sitom na ni jing e ki pabon jisu un up bangin khot jisu walau yang hajing khang kloi ban wan dirap yangi henry un up bangin walam ya syakata ka situation ka jongi syakata ka jinglong jingman ka jing kut lat ka jongi na kata daw hang ni ru hang no pilabo ya yang ni ru habangi don ka kut lat on hang no pidon hang no kita ka jing e ka jongi ban ni de ban ong ko jisu ga don kam nya me to wan atra ha ka ni ka chaka ka bang don nga don kam nya me ni ha ban walam ye ni ha ban khot karpat ye unom wan ban pen bo di la de ban rong ha ka jing em ka jongi ban tuklar ya ka jing long jing man ha ka jing em ka jongi lemda mangingi khot ye da kata ka mon ban lai lot ka jongi ni hang ni ru jisu ap ki brio ban net pen ye hang no Lazarus thia kamet ka jong ti hamo lo poi ha ka jing tap ka e ka bo lo ni man tu clean no ya tu mau khang ha to people khat ba jisu ba shi sen gran ma pikan mau ya ki eryong wang ya ki eryong tu long jai jai kana long jai jai udan ka bona khtin ka jong ban hukom ya ki e baro bat ki la ban ko ha to la se mo ban ong yo tu ma ko mau tu no tu clean no da shisha ula henry ni nyo ikani ka dur ka bang kwa man ring ha ka ni ka por jisu ang ki to clean no khat ya kita ki pri ong to clean no ya to mau khang ban ni tip ba udon bor dala dia ban khli henry ha ba ulam tha ai te ki brio ban pen khli to mau khang bat la perta ko Lazarus to ni no taka bon de taka sor ba kaktian ka juko ka badan ka bon baka jingjap hiru ka hap ban pendam ka hap ban ko ban i ba Lazarus shisha ulang ni no na ka jingtap hande hakini ki jingjang i ba jisu khot ni ki brio ya lam hango udan utau Lazarus ka ban juko kleno ya utau mau udan kam namar kata kata ka jinglong jinglong uble bala baro kata ka sovereignty ka bang ibu da ka tin panai kata ka jinglong bala ka jo uble baro but kata ka humanity ka jong ilani kata ka free will kata ka mon bala lot ka jong barabor gidan gamban ya trailang ko mga juong ya kani barabor gidan gamban ko ma thap ya kakti baro ardali ban benmi ya ka so kumta kata ka bor bala ka jong uble baro ka sovereignty ka jong uble bala wadon bor baro kwa bangin trailang bat kata ka mon balai lo jungi knang ni la ban yo ki kamba ki ko kini na kata ka daw jisu to ya lam nya hang ko pila bo yo to kleno ya mau khang bat de hang ta ha bangila trailang bat jisu ka bor ka bam tang mau don man hukum bat kata ka jingya mi ka hapan pendam bat uta Lazarus ulami no na kata ka jingya bat ni ru bun sien ila man don ha ka jing set kut juga jing dum Lazarus abu thia ta ka kram ha ta ka jing tep la set kut ya ka met ka jing da ka jing dum ni ru bon sien ni la ban set kut ini ha ka jing dum ha ka jing em ka jing ni ka jing kan do ka jing ni ki jing e ki bo bon ni la singin on ka berthai ka jing ni kala dum tliu henry ni don na em kita ki ban yang
มันดูไว้ลำนักกับมันตาจุนีมันยาใส่ลำนักกับมันตาจุนีมันหาบางงี้กี่เป็ดบางงี้กี่คนคริสเตียนกี่บางงี้ละกำเวลาเดียบางงี้ได้กี่คนคริสเตียนและสิ่งที่เราต้องโอ้งางละคาดอกมาดก็จึงขาอาเซียนงาลองกับละคาอาเซียนงาลองกับละคาอาเซียนงาลองกับละไงเท่าจิสุฮันเดฮัตตูกี่บาเย็นกี่บาเซมจงพีกี่คนกี่ตีกี่จงพีมังงากับลองกับเมียงาลาบันกะลีพีกี่ลองกับเมียฮัตตูกูเรมจงพีอุตงาจงพีอุลลองเนมอุบลาเอ็มอุลลองเนมอุลายอมาya ka jinsat kasnam bu jong ji suki khon gifti ki jong pig la yo em na em kan he ngakwa man kentu ye ki long ki para long kami habang yo I ye ki we ki barang sat ha kata ka jingdum ka jingker kot ka jingdum kum no le kan ni ka pol ka ba khat engi bagin let in ya lam yo jisu man pen I bakini ki ba yeng ki ba sam ki ba et ki ba thon ki jongi ki dam don ha kan ka gram jo ka jingdum Atra Jisu alengan dalam nyame ban pet yakin dia kiba than ki jonga lesi ki para marjan marpa ki para mensim bagi dana ga kran juga jingdom atra Jisu bau Jisu to khali no daga engin khali in khali ka jingyang juga jing sa juga jingduai ka don ka bor ban bentul no yaki mau khang ha ka jing em ga jongi kum tangin yang ban ya sa ban bentul ni ki mau khang Kenapa kita kibadan dana ka kram juga jingdom ka kram juga pop ka kram juga jingte khom jiki babon ki jingte khom ya ka jingem jungi ki don ki shat te khom ka jingdi buat ka jingdi eki drugs ka jingem aurea ka jing thok ka jing shukwa hatungin let kumno hatungin chu ong men no yotra kenyo tra kini ki bahayang masam jonga lane utunga jonga lane khon jonga lane ki bahayang masam jonga ki dikian ki drugs ki em aurea kenyo try kila iltum kubang kamar thayo Jisu try kenyo lo iltum hande kata ka jing iltum kam dei ek man khanglan il Jisu ngila ban pet ikinong bu ad ki bahayang masam lane ki marjan marpa ki bala kutla kinong tai tes abstang manyap hande yo lasu ba kamar thaw lo kala ula iltum Jisu penban udang penipat lagi bayam Nengi pet yu badang im nena mana sak te ko me o ke jingdom ni ong up no satang kan bhai usang man chuyam no hem nyim dei ban don kata ka jinglong ban ino lan ni dang bo daga tian phare man give up nyim dei ban give up lan ni nyim dei ban e jindan no iki bokum kita kum ki khon kristan ka dawa bat ka khot yengi mangidam kam ban let chiki bokum kita ngidam kam man yasa daga jingdwa ya khat u Jisu ban walam yo chaga bukom kini atrai ki don kam ke jingrap kini atrai ki don kam menyo soi gal ek sur ka jome ko mak me ko Lazarus to pino atrai ki don kam ni ke jing pelat ti kum ta ko ki long mi nga kwa ban kran kham ban ni ki long mi bangi kum ki long mi don kam ban ye yang hakri ka jing pra jo ka jing ke ban ye yang war hap deng mang yo I ka ta ka jing dom kana ka jing shai kelawan wan ka jing pelat kelawan wan haki yeng ki sam ki jungi ngila man yo I baka yeng ka jungi ka no ka yeng ko mau Jisu lo ong ka mar tha mar kha la da phangai pangam chum lo ong I pha ba phan yo I ya ka burong ka jung blai kum ki long kme ki ba e yo Jisu kum ki long kme ki bala ma ya ka jing pet em hatu ngim kwa man yo I ka burong ka jung blai ha ka yeng ka long sam ka jungi Wala nang ilong kami ru ki pampat mat dasi yala dari gidon kilong kami ki papet ya ka program ki pampat yo mat ya ka jing em ka jing pelat ka jung Jisu Kristus hakan ka janmet la dia ka singi ka por ka pet ya ka program ngakwa ban ong yepi Jisu khat yepi ban long kami ka Bible ko ka beliau ka start ka tela ka yeng ni ka babit ka liet no ya ka ri le jung hikti ngakwa papin wan show Jisu papin long ka ta ka nong yeng hap pre ka jing pra jo ka jing ke jo ka yeng ka sam ka jong pi Kenapa pinlong ka nong malam yaw Jisu sa kayeng ka jong pi? Kenapa ka jing shy ka jong Jisu kan wan hakata ka kran jo ka jing dom? Pat baki bayeng ki bahasam ki jongi, ki marjan ki marpar ki jongi, ki nyo snow ki para banget. Lani mano ki ba don ha ka jing dom ki nyo snow ya ka sur ka jong Jisu. Ngakwa ban khot i long kami, bangin long ki ba eat yaw Jisu, bangin long ki ba yaw mat ya ka jing ka arsian, bangin yaw mat ya ka bon jong ka jing mi pat ka bau Jisu long. Wang ga long ka ta ka jing mi pat, bat ka ta ka jing im. Hon ni ngilong ki brio ki pop, nilayak ba ka pop, ngim don jing ka men ay ya. Hanay na mar banginget hau Jisu,
Ni kumau apostol Paul syu manga ka ba hande syu manga ba ne utrai Jisu hapo jonga baladau Jisu yo jaka ban hapo jongi kapop kanum yo kasni jo kapop kablong ka jinyap kanum yo ngila ban don man sim ko ban say kita ki so ka ba you so man sim ba bagin la ban phalang ya ka burom ka jong blay lengba ka jing ka jongi bagin ki brio ki badon ka jing kermen bagin don ki brio ki bakloy ban walam yu Jisu sa kita ki jing ki jongi kum tangi kum ki khon jo ka balang ka jong Jisu Christ bangi kam mela de bangi ya ka jing shai para bangi yu ki brio ki badon na ka jing dom kani ka khot baka dawa yangi bangin don ya ka jing solan bangin don ya ka jing so kit khle ban wat ya kita ki badang sa ha ka jing dom ki badang don na ka kram jo ka jing dom lani hatu Insu ino iki. Hatung insu duai bay atrai rap yang atrai don kat bar ngaman takas ni atrai pen biang ka jingdon kam jonga kerku ka kamai ka kaji jonga kerku ka bam ka di jonga tangi ka nga. Jisu darengi kluai ban long ki nong bot ki jong ngin len ya ka maladi ngin ba ya ka ding pana bat ngin bot yo. Kam dai tangai kam manga ka nga ni long kristan ka jing dawa ka jong ikalong bangin yan saki jaka jong ka jing dom bangin yan saki taki kram ki badom bat bangin ra ya ka jing shai ka jong Jisu Christ ngin atrai Jisu ale ngatip hang ni don ki bidang ki ma ka jing dom Jisu hang no ki bo yo to khali no ya mau kham ki bon ki brio ki badon ki shat set ho mau khang jong ka ni ka pop mau khang jong ka jing te jing khom jong ka pop ba ki jing melen ki basnio ba kim nuat ban ka ang ya ka sur ka jong Jisu ki ang nga ngalakot ang ni eno ya ngamarway ngalakot ka jing jonga handai mangi kum ki khon kristan kum ka balang kristan ni dewan don kata ka jing ke kri ban lech ki kum kita ki jaka ban wat ki kum kita Jisu ka kata ka commission ka jong ui ki sundan ka jong pha jong ki sundan to let ka perthai Panya lap ya ka gospel let na Judea na Samaria na Jerusalem ba chaba kut ka perthai panya lap ya ka gospel jo ka jing penem manya lap panya tho ba Jisu ulang Jisu ulang lipat man na ka singi ngi lais pa ri pusan singi ki singi hakan ka sala perthai ka jing ha ka shisnam but lais pa real pusan ski usaitan ukwa ingi bangin hap man na ski mga perthai ka belahap no usaitan kwa ingi bangin hap man la ski ha ka pop ngin hap man la ski na ka bangin le ka mon ka jumble bangin hap bangin feel hanai bangi pule yo anasil no ka balai khan real ko ong na ba no ro banget ha utrai Jisu unom jachu ne unyo e ka jing bom jukut itip ba ublay ula wanong brio Jisu Kristo kun jong blay ula wanong brio siya kapertay ban ayangi ya kata ka bor bangin yang pat ha ka jing job na mar bangi mani yaw Jisu balamipat ngim hap panlong kita ki bisa rem ha kata ka bor jong ka jing hap no brio ka pop na mar bangi ngat ha Jisu Kristo bol try ngidon ka bor bangin job ngidon ka bor bangin yang nakata ka jinglong lahap no ka jongi bagin yang hakata ka position jong ka victory position of victory lani kata ka jaka ka bangi yang bat ni penmenai ka jingjob haka kerteng ka jong Jisu ti ai ban ka ni ka ba ka ni ka jingjayo Lazarus ni yo mangila ban yo ya kata ka bor jong ka jingmi pat ka jing jong yo oi ni hapan yap ka kasi ka ni ka met ka jongi ka badai tang na ka domet kan hapan yap ka kasi hanai ki don ki cap ka jing jong ni bangi ba nilayap ba ka pop lasi ka jing tip lam ka jung ikalayap lasi bang ngindale ka pop ngim soy ay shoot na mar bang ilayap hanang idon kam man yo ka bor jung ka jing mi pat ka jung Jisu Christ ban pemi pat yang ina ka jing long beti ka jung ka dot ngot ka jung teng yong ngilale pop ngilam lan lang beti ka dot ngot hanang ka tu ka jing beti ka jung lan jung ban le ka pop kalam yang isu ka jing yam hanang ha ka kerteng ka jung Jisu Idan ka bor pat nila pan mipat mat nila ban yo ya kata ka jing bat ka jing ka bakarhai barhabang ipet ya Lazarus sang tu bat utaw bala ya ulam mi no na balate balakti kijat lagi jen so bala ka khamat jong ulate saudong da ka rumal Jisu lo ang hakito lot no ya patu ai ba unlet no nan ong ipidon
kita ki bla shong ha ka krem jo ka jingtum kila jiseng ki yo e jing pen kendu kila wan bat kila plai ka pop kila kala ka bomon kasi top ye ki ban yang scam tang next day la ni ka singi ka bobot pinang all time la le jiseng krusit manin ngi yu la le IT sha khamat la ni kala le IT sha khamat bat la kala ka bomon desa shi singi arsi le si ki ngat mi hanga ka to ka jinglen bas ni juki ni le ko no atung ngin pen rem ni ki kidang don ha ka jing sop kum bandang sop yu lang sura sura ulang mipat dang sop yu dah tu kejan kidon kibriu kibla jubat kata ka jing melian bas ni jongki kiyo ai ka jing pen kendo ki wan jik ban kerpat yu jisu la syam ki ulang tomino ne don ka pora ka jing injuki berang sop ki jisu shi pen la tu jisu yu tu kejan ka sop yu la sura hukum ni uban mi no ula ayu ka bor juga jini pat ban mi pat dapat lom jintang henrai man lot ya ka tu ka jan ka belkelan yu tu nong yam uji su tu lot no bat ul tu uji su ki tu lot no ya ubat tu ai bong ni no ni ngi dang don kam ban beteng ban ya rap ya ki bakum kita ki brio ban lot no ya kata ka jurbat ka jumlian basnio la se kidan ki berdana kata ka jing mlian bandikiat dan jing bam bakinjas basnio dan yo drugs dan ka jumlian badem auria dan ka jing tok dan ka jing syukur ka jing tu ka jing thiem no au la kala bomot menen men tau la phai bian piang em kidan kam ni ka jing ra kidan kam yangi ban ya rap ki kidan kam yangi mangin la ban ya rap ban lot ikita ki jan ki batte ko muji su to lot no ya at ong mga tingala kham so hok nga tingala khasin ka ta pila kan muslim la lai pos nam nga la em ji kristan ka ba em nga ya hok kita ki kata ka hok ka kum kata ka lo ka jik ka hok farisi ngingim don ya la ka jong hok tau jisu ko pinyo ai ka hok ka jing ai ka jong ngim don ai ban pensan ka lagi ngin ken mau ba yang ni na kata ka jing jot ka jong ni la ngi la long ki bla khasin ngin ken mau ba ngin songo ba de jisu bala raise up in you bala kentir yang ni bala ban mi pat ini ban mentah bang yu iya ki bai ban ni la walam yu jisu ban ya syambat ki ba jisu long to mi no ba jisu no khat yang ni ru ong to lot no ya ka jan ka bla sok span ki kita ki jermi ki batte ki jinglen muslim khat ngin la menyerap ki hukum kita namar kata ka dawi dan kam ke baki shi ong kata ka follow up kidan kam ka counseling kidan kam ni duai lembar ki kidan kam ni pulih ko ba lembar ki kidan kam ni kai ki ka tem ke jong blai kan ne ven ke deka ke ek lesson ka ba la ne kata ka jing hikai ka banga kwa man wala mang ka puan lemba ka jingja ka jing ni pat yo la suras per jisu hang ye kam ong ngalong kata ka jing ni pat bat kata ka jing to ai bangin mangiru in pechu ubalong kata ka jing ni pat ka jing man wat nang kendu jing ki bakat no kat no ni nam syakti namar ni mane yo jisu ubla mi pat ublai unkur khu ya kane ka khubor ha kane ka smi ba ngai skam moment sim ublai unkran un pen kendu yangi bat ngin la ban im ka jing ka ba mi pat na kata ka pop ka ba te khom ni ublai na kam ta ka burong ka jing ni duai bat ni yo nya penu bai sunan ko pa jungi bhabneng nyai ngo eme na kabta ka tin ka em ka jong ni ai ngo atrai ablai bala record yakini ki jingja kiba me go try jisu et medang haba me ya yakini ka sana perthai me le ini kamba ki phalla me pen pau ya jing kraw ka jong me but what me la long brio re nem sim la et no e jing long blai ki jong me pen pau ba me long blai bala ban pin mi pat e ki ba ya ban pin khya e ki ba pang ban ma ki pop ki jong Rabi et ni ai ngo ban leng ba ka jingja i lasras ni yo shibon ki ek try ki jigi kai ki ba ko do ki bangila ban shim ba ban long ka jigi kai ba ka jing ai men sim ni la ka sim ba dwai ko try ablai ko pa ba men ker khui ka khubon a ba mo ki ba shash kor ba ki ba snap ba ki ba pe ya ka ni ka program ba ya ka ni ka khubon kan long ken try ek ka jing kersiu ba ka jing ai men sim ni bangila man im ka jing im ka ba shania ha me u jisu blami pa kerkhui ka por kerkhui ka good news tv ka ba long ka channel ko try ka ba ra ek gospel ka jong me halaga smi ko try ba et men kerkhui baro ki ba dan bentang ban pentelun ya ka kam ka jong me ko try ta bai ki ni baro ken try ni pan ni pediang ka teng ka jong jisu christ bo try
Batu aru bakajung idma kajung blekpa kajung ai kajung jisu Kristus khon bakajung slok ka thyang kajung mansi makhon kajung ku kajung kini ublek belong lai ha ubai kinong ringkat ba ni ki khon ki jong me hangne baklen satla ka perthai na do menta shri ki bom juk ko. Amen.